Hai paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien biang ha kane ka Khasi short story jong nga. Te mynta ka sngi nga wanrah biang ïa phi sa shisien biang ïa kane kawei ka jingïathuhkhana ba lyngkot shaphang jong uwei u briew ba la im sngi da kaba kamai kali mo, ba la im sngi ba la bsa khun bsa kti miet bad sngi da kaba ma u u ñiah ïa ka kali. Te nga sngap ban ïathuh ïa phi naduh ba sdang haduh ba kut, kumno ka jia, kumno ka man ïa u, kumno ka jia ka jingsngewsih mo, kumno ba ma u u shem u mat. Te la don ha kata kawei ka shnong rit kaba ki briew ki ju sngewtynnat bha ban shong ïa ka kali jong uta u briew. Te ka long ka shnong kaba dang duna briew bha. Te kiba dang duna ïing bha, ka dang long ka shnong kaba rit. Te uta u briew u shait kamai kein na kata ka shnong jong u dang step bad ynda u la wan phai kumto da miet, la la miet bha kumto. Te la jia kynsan ba ha kata kawei ka sngi, te kata ka sngi ka long ka sngi kaba kham pher na kiwei pat ki sngi mo. Te la don kita ki para shnong jong u mo, kiba reserve kumto, kiba reserve ïa ka kali jong u. Te ki reserve ïa kata ka kali tang ban long ki shu leit buh mo ïa ki sha kata ka jaka, hynrei ma u ynda u wan, u wan phai thli kein. Kata ka jaka ka long kaba jngai bha ban leit buh ïa ki. Te ha kata ka sngi, ha kata ka step, dang step phyrngap la khie ha ka por 4 baje kumto, la dih sha la bam ei kumto. Te u la mih noh na la ïing bad la leit, te u la leit hata ha ïing jong ita iwei i briew. Te ki don shi ïing shi sem kumto, 12, 13 ngut. Te ki la leit, u ñiah ïa kata ka kali sumo mo. Te ki la ïa mih nangta dang step ha, te baroh shi sngi u dap da ka jingkmen jingphuh samrkhie por ba ma u dang leit kiew mo, u dang leit ban leit buh ïa kita ki para nongshong shnong jong u. Te ynda u la poi kumto, shiteng lynti ki la ïa dih sha, ki la ïa bam ei kumto. Te ki poi sha kata ka jaka jong kita ki briew ha ka por kaba la kham dum kein kumto, ha ka por 6 baje, 5 baje ei kumto. Te ka por ïa u ka la miet kein ban leit phai namar na shnong jong u ki la mih dang kham step ha, bad ynda u poi sha kata ka jaka haduh 5 baje kumto. Te ha kata ka por un leit phai, u la sngew long phim mynsiem, u la sngew long syier. Hynrei ma u long u briew ba la kham rangbah hi, u kham long shlur, u shait mih miet hi mo na kata ka jingñiah kali jong u haba wan phai sha ïing, hynrei kham bun sien hi ki don beit ki para shnong jong u, ki passenger kumto. Te ha kata ka sngi ym don briew ei ei re haba u leit phai. Te haba u la leit phai na kata ka shnong ba ma u leit buh reserve ïa kita ki briew kein. Te haba u ñiah ïa kata ka kali, te u la hap ïaid lyngba kata ka khlaw bah mo kaba don harud lynti. Te u la ñiah ïa kata ka kali, ma u bapli u shait long u briew ba shait dih, u shait bam kumto, ba shait dih kiad ei ei kumto. Te la poi ha kata kawei ka, shuwa ban long, la poi ha kata kawei ka wine store kein. Te u la shim kata ka jingdih na bynta jong u long ban pynkham syaid mynsiem, kham syaid met kumto mo. Te u la ñiah ïa kata ka kali. Te ha kata ka jingïaid lynti jong u bapli u la shem ïa kawei ka briew. Kawei ka briew ka long kum ka briew hi. Te ma u pat u sngewkmen kein, u dap da ka, ha kata ka khlaw mo harud lynti. U sngewkmen bha namar ba u sngew donbok namar ba don kata ka briew kein, la sngew kham shngaiñ mynsiem. Um shym poi pyrkhat, um pynleit jingmut ba u dang mut hi ba dei ka briew kaba bha. Te kata ka briew ka la khang ïa kata ka kali ka jong u. Te ma u la sangeh kein. Te ha kata ka briew ka la kiew ha kata ka kali, um pynleit jingmut, um poi pyrkhat, hynrei ka la shong lang ha khmat jong u hi. Te kata ka briew ka la shong ha khmat jong u, te u la ïakren ïakhana. Nangta u la ïa continue ïa kata ka jingkren kein. Te ha kata ka por te la ñiah beit kata ka kali. Te u la kham poi ha kata kawei kaba lang, ka jaka kaba kynjah bha. Te uta u briew u la mut ban hiar na kata ka kali jong u namar ba ma u sam shabar kein mo. Te u on ïa kata ka light jong kata ka kali ka jong u. Te mar syn on ïa kata ka light kaba don hapoh kali kein. Te u on kumto khlak. Te u mut ban pruid jingpruid, hynrei ba kata ka jingpruid jong u ka la hap shapoh kein, shapoh ba don kito ki brake ki accelerate kumto. Te u la nguh shapoh, te ha kata ka por mar syn peit, u peit ïa ka, u kum peit ha kata ka por kumba phah da U Blei, u la peit ïa kata ka kjat jong kata ka briew. U shem pynban ba kata ka kjat jong kata ka briew ka phai shadien kein paralok. Te ha kata ka por U la tip kein, u la tip na kata ka jingbuaid jong u, ka jinglong shongshit ka jong u, u la kyndit bynriew. U la dap baroh shi ne ka jingsyier mynsiem, um nang shuh ban kren, um nang shuh ban ïoh kata ka jingpruid ba don ha ka kti jong u, bad uta u sikret ba don ha ka kti jong u. Um nang leh ei ei shuh, u la shu khynñiuh bad khih kita ki kti. Hynrei ha kata ka por u mih kein shabar jong kata ka lieh, u mih ban leit shabar kein, u la shu pyneh mynsiem ha kata ka por. Te ha kata ka por u pruid. Te ha kaba nyngkong em u pruid ïa kata ka jingpruid hapoh kali kam meh satia re namar u la kham shongshit, u la kham buaid. Namar ba kata ka jingpruid ruh ka long lehse ba ki ksuid mo kim ju kham sngewtynnat ban don ki kynja ding, ki kynja makhor ki ban meh. Ha ka por ba ma ki ki don ki jaka ba ki ki don kein. Te katba u pruid ïa kata ka kali kam meh re kein te u la ïeng sha, u la ïeng ha kata kawei ka khlaw. Harud lynti kein, te ka khlaw ka surok harud lynti kumto. Te u la ïeng, u la mih noh shabar, u la shu pyneh mynsiem. U la shu pyneh mynsiem jong rangbah ha kata ka por. Te u la pruid mar syn rung, te u la pruid ka long kata ka sikret jong u ka la meh kein. Mar syn ung u pyrsad kata ka tdem kein, ha kata ka por shu kynsan kynsan hi kata ka ksuid ka la shu jah rngai noh hi kein paralok. Te uta u briew u la shu khynñiuh baroh shi rynïeng nangta. Mar syn long kumta, mar syn jia kata ka ksuid long ka la phet ka la jah noh kein. Te u la pynher ïa kata ka kali, u la khynñiuh baroh shi lynti, u la pyneh mynsiem, u dih beit uta u sikret, u pyneh beit ïa uta u steering kein ba kan ym jia ei ei te. Don bok ba U Blei hi u la ker lada ïa u. Te ma u la lait im kein lehse ka jingkyrkhu jong U Blei ba u kyrkhu ïa u, lehse ki khun ki kti ka lok ka tnga jong u kiba ha ïing ha sem jong u kein. Te tang kumta hi paralok, sngewbha map ïa nga lehse nga don hi ki jingduna ei ei ha ka ktien ka thylliej jong nga kumto, lehse don da pynjing phi kiba ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Te nang ïai kyrshan. Te ngan sa nang pynbha kein ïa kane ka jing edit jong nga mo, lehse katu ka video kiba la dep ka long tang ka jingsdang, ka jing introduction jong nga mo. Te sngew ei ngan sa kham pynleh bha na bynta jong phi. Te tang kumta hi paralok, khublei shibun, sa ïa comment kein.